Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Nongpoh near Fire Brigade Shillong. Namar gajing peteng jong gajing jor slap hakini ki Khyndew sngi kasnong Nongpoh ka baha po ka Ribhoi district nalor baklamat ka jing shlei bat menta ka kanti kala sakhipat sa ka jing Khyllem jong Dieng bat ka jing tua jong ka Khyndew ka balabu jing mai ki pat ba nong shakhnong ka Nongpoh kani kala ja ka arpsan tarik unai lur arjar arpho hakapor khatwei pji aim step hakaban na ka jing sinjar jong ka Khyndew wei Dieng wahe ula Khyllem na ka jing tua ka Khyndew kabala tu ya ka surok service road jong ka surok 4 lane baham han Nongpoh down gate kani ka jaka bala tua ka Khyndew ka dai hajan ka showroom jong ka Yamaha bat dakani ka jing tua Khyndew kala bu jing maru lada uslam undang yai beteng namar hapadeng kidon ki yeng mala ki bahe ban kabalada ka National Highway Authority of India kam pikir kala pan bu jing ma hakisngi baki por pansawan. Sini kan ni kata hidup zaman tan sipang apang yang ni, bakat tua kan ni kat Khyndew hang ni, long sia ke jingma ke bakrau bat mag ni kaying jukong violet yang doang ni. Ke kan ni ke jing tua kalau long ke jingma saya ke senong katau hiburok kawen. Ke banja sibet ada slap biang ada wan kendu kalau ban hap biang kalau ban tua situ. Kena kalian ke jungi mungkin long punya kampung Nongpoh nilai siap kan ni ke di slap pun ni kalau long sia ke warak ya ka jing jing gino punya kam snong namar baka jing slei umru kadon ko Nongpoh aman lagi ka snong gi bangidon hang ni kam tam hang ni pading diet hang ni jumiru jing slei umbi gadap de ni lam lumar ti namar bangila ya keren ki officer ki badai pej ban kin subha ban penyai lang ban pej lam ya jing yung kini ki snong gi jungi hang ni namar jing slei um ban mentah kasih kelija sakundip ka jing tua jong ka Khyndew hang ni tinggi kerpat ya ka disi bedon burom jengi ba in penpilam ya kan ka jinge ka ba ka Nongpoh jengi ka siam kumta kamtam bede ba kan ni ke tua jengi ba tunjuk ke slei nang ba nakaliang jo kan hai ba de ban pej ya kan ni ban punput ya kan ni immediately ba kan long do ka jing la ban ora ya ka jing am sumsuk samsan ko song ka nang ka jingma ka don namar bangilai iba lada pelak do ba ka jingma la bom pelak uslap do jengi do ha karena hai kalau ada dia ini kalau ada bantu kalau ada bantu buat kalau ada bantu untuk no mardori ini dia kita kasih ini kasih nomor ngintip ladang slap yang kumni lah sel isi sibun kijie kinwan ko kasih nomor ini tepat ya isi badan buram bayin piklam yang kijie ini ko sama ko